Usembut Menteri Rangba Kajala uba Prestone tunsang ula klan baha menta hadien baladep yo kajing sumar haki benta ka kli ha Apollo Hospital Delhi. Usembut Menteri Rangba ula ya layeng pat ula yo ru ban mi na ka Apollo Hospital New Delhi hakala singi ublei ka khan reu terik benai bakandai Hajar pusau menta udang sa Meghalaya House New Delhi namar ki doktor ki dang pha am ban examen baha biang bat pendep ya kita shwa ban sha ban let phai no shalayeng sheshlong ki khu bor balayo kiethu ba ka bam ru usembut Menteri Rangba ulala ban bam kumba jubam barbor klemdan kanu ga jingthot ni jingwen la ban pen kan mau ba usembut Menteri Rangba ha ka khandai terik menta ubanai ulalet ban pha sumar ha Nazareth Hospital hadien balalap kan san ka jingstam kumta hadien ba ula kham klan layalam no ya u ha khatwei terek ban net sha sumar sha Apollo Hospital New Delhi ha ka si pa le kata khalat terek ki doktor kila sumar ya u bat na du katei ka sngi ulas dang ban nang yo bor shushu hadien bala sumar lapan thia ya i ha ICU kumba shisngi bat hadien kani lapan kan ria no ya i shawon kumta kat kum ka khubor lapan tikna ba usembut Menteri Rangba ula kham klan bat la ïoh mih na hospital bat sah shwa ha Meghalaya House tat hadu banda pendap yakitas shwa ban wan pha yeng no